Blay pikinang pait baro bat kum juro yaki subscriber. Temta kindet nginya pai chaka kubor na pa ka jala Meghalaya jongi. Baka kubor ka long ba hadin chaka jingyo ya ka te ka jingpang covid khat khandai cho uba sniaw bhalang dhar bar uba el hek bar kine menta arut kila jam menne ka sngi pat ka badai ka khat wai tarik ubnai dismau snem arajar arpau u chief minister jonga jala Meghalaya u Conrad Sangma ula ang hapok ka Twitter account jong u ba ula yo ya ka te ka jingpang lane ula test positive ya ka te ka jingpang covid khat khandai bat u Conrad Sangma ula ang ro ba kito ki minister ki ba ulai shang ba ulai trelang hakine ki sansngi shadin makiro dalang gabala ki haban pikir bahaya ka jingka jingkhia jangki lane leipha test kan kambha mario lese yo ka te ka jingpang covid khat khandai ro kalabet haki badyamenta kane ka jala Meghalaya jongi ladan komba khat arajar sanspa san phunrengut ki ba yo ya kane ka jingpang covid khat khandai bat kumba shispa ar flying ngot pat kibala yap no lanek bala do no yala ka jing em nau neu jingpang covid khat khandai bat sagawai pat ka khubor na po kari America la ang ba iwe ikhna red iba nyos snem karta ila yo ya ka khusnam komita ikhna red iba khlando tam hakane ka sla parthai ke jongi la ang ba ka jing yo jing nei khna red ya kane ka khusnam komita ikhna iba khlando tam hak kerdan nyos nem kadai hadin ba ilala banra ya ute ujingra dan ujingle kai gym ubakhia komba prapau kilo te takane khobor meta ka janme in sai siam biang pat bat phi baro sai sian ha ka wei ka video